Ka Durbar Lympung Kur Dhar-Nongdhar lengba ka sithi na ka kur. Kala jet bat syanya yau ba ken mau lang Nongdhar ban long kumukon vina jong ka maulai golf leng bat polo unit ban lum ban khot ya ka jeyalang jong ka kur Dhar-Nongdhar na ka banta ban pen thamai ya ki nongkit kam bat ya ki executive member jong ka unit na ka banta arsnam ka samoy trai kam bat kham tam ban yo ban pen bet pen biang kat kum ka jing batha na ka office jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Haringkat ke Jingmenjur lang nakaliang ke Central Executive Committee Shillong Circle lapan bet ban penlong ya ke jialang haka kat kendai tariku April arja arpusan haka por sipo bejemen stamp ke jaka kenlong ha indoor stadium maulai maudat baki. Haka tegas ngi ki nongkit kam jong ke Lympung Kur Dhar-Nongdhar Shillong Circle kinya poi ringkat ban ai jingkersan ban ai mensim ya ke kur maulai golf leng bat polo. Halor ketika jingtmu babaha jong ka Lympung Kur Dhar-Nongdhar ban tek song ya ka kur bat ban but renti ya ki kendon an bala proit dak ka KHADC la kerpat ya barok ki parakur ki bahap hapok ka unit maulai golf leng bat polo ba pinya syam khia bat ban poi renti syaka ne ka jingalang khnang baki kam kin long ki ba yat bet yat renti.